Ka seorang akademi ka balakan tiu ya ka skul na ka secondary sya ka higher secondary dang ha usnam arhajar arpuar ha ka sen stream kala yo ban pha ya ki candidate baningkong jongka sya ka HSS LC examination menta usnam arhajar arpusau kala yo khai ya uso jongka jingjob da ka ba pha ya ki sangut ki khna sya ka ni ka examination bat baro sangut ki lapas ha ka first division iwei na kini ki khna idei i ritilian dingdo ila yo ban kini ru kum i topo ne ibala banyo hedu ya ka subjek hasi hakani ka kelas 12 result jong ka science. Kalong kai ka baso tenat bantim bahakani ka school ka admission kamshim tang ya ki khna ki badai ki toppers ni ki bayo prapo percentage ni khandai po percentage shaneng handai la seng khnang ya kani ka school banyarap kerpang ya ki khna ki batrang bat ki ba angnur ban police science bat khamtam ya ki tu ki bamkot bor banyo admission ha ki top school ne jinjar ban pha school shasor shilong bat kani ka school ka don ka hostel ya ki khna shinrang khamtam ya ki tu ki khna ki bakwa ban puli hasora ki bawan na ki we ki than jong ka ri khasi jaintia ka sit ka don tang khat santli kumta indalami ka result matric ka office kan plie ban iform hadin balaya kendu shua ya principal jong ka school ka jingshim admission hadin baladap kasit ka school kan umla ban pediang shu banyo admission kumbala ong bakam shong haki marks ba kiskur ha ka matric exam handai ni ka khna ki ha banwan hi dalade banyak kendu ya principal anum ai admission tang ya kitu ki ban pass ya ka personal interview ai form hanuru ha ka ni ka school like tang ha ki khna hi ki bakwa ban puli ha ka ni ka school